Hadian bagajat bendrio kasi kala ling abat bisa mensian baga yeng bisa jong jalla kala khang persha kirang ba snong bakin ai sernat ni certificate klam ga jing itu daka an ka dorbar usi milliam haringkat ka jing trelang ba khasil satan masjid council ke HDC kala yo ban ai ya ka sanat cheki lai phongut kirang ba snong ha ka khatsan tarik unai lur nabanta kirang ba snong jong molai town dorbar silyang ken mopan bat pinthor umkra ha ka bakin la biang man beteng ya ka kamling ba ka jing penkop ya ki da ka bor jong ka an ka jing penkop bor ka hima milliam mikini ki lai phongut kirang ba snong ki ba ha ba po ka jing pe jong ka deling ba ka section khan rio subsection R jong ka Khasi Hills Autonomous District Council appointment and succession of CM deputy CM electors bat rang ba snong jong ka milliam CM ship ak arajar nyo bat ka administration jong ka milliam CM ship rules arajar khatsan hak bagani sanat kala penkut bor bakin la ban beteng ye senchar khadar kumba ku julong patru bakin la ban ai ki sernot sngikha sngiap baki sernot ban pensisha ya ka jakasa ya kan ye ka jingelang ka hima milliam kala pelong hasilong polytechnic hak bala sakhi do CM ka KCDC ba pensingan NCM deputy CM ka KCDC ba PT Saukme KM ka KCDC UMDC ka penthor mkra ba James Ban Basoyma ki menteri ka hima milliam lambat ki bai nakaliang upayem latho manik CM ula pentian smai kini gerang ba sunong uba pensingan ha bakran ka jingelang aswa ban IT ya kini ki sanat shakini gerang ba sunong ula ong ba ka KCDC menta kala don ka jingthumu ban penrung yaman kinomi khmat naki dorbas nong raj bat hima bok ha executive committee khnang bakan numdon ka jingsha liang ni ka jing thrais niu hawa pendrekam nishna ya ki an ki bayade bat ki khle nok sansas nong nalor kani la kantu ye baro kiram ba snong bakini trelang bat ka Federation of Traditional Darbar ban ye long ka wei na ka banta ka mat ka bayade ba ka jing e ki pat ba nong song snong nalor kani la pan pa ka jing so he men siam hadian bakiram ba snong kila yo biang an sansare ka riti ka dastur palabu do ni kong nadu kulong kuma. Dalam sisa kadang nak mesti mandi kerja penai. Hadin bagi umsau bahasa percakapan telap lekari pada awal. But bun kita dibeli pengapan bu dalam tanah awal itu lekari bagi kita dibeli. Kamera maka jadi bagi ini dorbar terai itu. Kau ada di negeri Syimpti juga kamu CM juga hasil dalam Masjid Council. Amari sini mesti income dah pai sih bagi issue. Henry bagi na pai bagi hari issue bagi bagi dalam nasional. Bila exercise bun ki rukam berkat, lalu kita ingat ahimut mana kiri sebuah division bench, nang dan squash no ida order dan single bench. Pada kata lalu kita nasional berlisa division bench. Tentu bila aja ban modify no ban thau ban penong ai no ya baru di hima dan sa malai itu di hima ko ban ngi ai